Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 25 bad kaba 26. Ka kyntien kaba ong, wat sheptieng ïa ka jingsheptieng kaba kyndit, lymne ïa ka jingpynjot jong ki bymman haba ka wan lap. Namar U Trai un long ka jingshaniah jong me, bad un sumar ïa ki kjat jong me ba kan ym ngat. Kane ka ktien ka jong U Blei ka ai ngi ka jinghikai ba ngim dei ban sheptieng ïa kano kano ka jingpynsheptieng kaba kyndit. Bun bun sien, haba don kano kano ka jingjia kaba pynkyndit ïa ngi, ka wanrah ruh ïa ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng hi barabor kynmaw ba ka dei kaba kynja mynsiem. Ka Baibl ka ong ba U Blei um shym la ai ïa u mynsiem ka jingsheptieng. Kynmaw ba U Blei um shym la ai, kaba mut lada ngi ïoh pdiang ïa ka mynsiem ka jingsheptieng, kam dei na U Blei. Bad hangne ka Baibl ka hikai ba ngim dei ban sheptieng. Ngim dei ban sheptieng na kano kano ka jingjia ha kane ka pyrthei sawdong. Bad ngim dei ruh ban sheptieng na u nongpynjot uba long u Soitan. Balei? Namar U Blei u la dep ïa ka ban jop pyrshah ïa u Soitan lyngba ka jingïap ka jong U Jisu Khrist halor jong ka diengphna, la pynlwet ïa ka khlieh ka jong u Soitan. Te kum ki khun ka jong U Blei, ngim dei ïa kaba ngin sheptieng. Ngim dei ïa kaban pyrkhat ba u Soitan u la lah bad un lah ban jop ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei kynmaw ba u Soitan u long u jingthaw uba la shah rem. Bad kaei kaba ngi donkam ban kynmaw ka long ba ngin buh ïa ka jingshaniah ha U Trai. U Trai un long ka jingshaniah jong kita kiba ïeit ki jong U Blei. Hato phi ïeit U Blei? Lada phi ïeit shisha U Blei, pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong phi da kaba phi shaniah ha u. Bad nangta ruh ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei uba ngi ngi shaniah un sumar ïa ki kjat ïoh ba ngi ngat. U Blei un sumar ïa ki lynti ïaid ka jong ngi. U Soitan u ïaid sharum bad shaneng, bad u pyrshang ïa kaban pynkhyllem ïa nga bad ïa phi kiba long ki khun ki jong U Blei. Hynrei to ai ba kane ka kyntien kaba ngi puson ha kane ka sngi kan long ka bor na ka bynta ka mynsiem ka jong ngi. Bad ai ba kane ka ktien ka jong U Blei ruh kan long kein ka jingngeit ha ka dohnud ka jong ngi. Kynmaw ba ka jingngeit ka long kum ka stieh kaba ïada na ki sum kiba meh ding ki jong u Soitan baroh. Te ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin kynmaw, U Blei um shym la ai ha ngi ïa u mynsiem ka jingsheptieng. Lada U Blei um shym la ai, ngim donkam ban pdiang ïa kaei kaba ym shym la wan na U Blei. Hynrei to ngin pdiang ïa ka bor, ka jingïeit bad ka jinglong adkar. To ngin pdiang ruh ïa ka jingjop kaba U Khrist u la dep ban jop halor jong ka diengphna. Kaei kaba ngi donkam ban leh mynta? Ngi donkam tang ïa kaban shu ainguh. Namar U Blei u long kein ka jingshai ha ka lynti ïaid ka jong ngi. Wat lada u Soitan u la buh ïa ka jingriam ha khmat ka jingim ka jong ngi, hynrei nga ngeit skhem ba kumba U Blei u la kular, un pyndep ïa kata ka jingkular da kaba u sumar ïa ka lynti ïaid ka jong ngi baroh ha man la ka sngi jong ka jingim. Te to U Blei kane ka sngi un ai ha ngi ïa ka bor, ka jingkmen bad ka jingshaniah, ngin buh kaba shispah na kaba shispah ha u, khnang ïa kaba ngin lah ban ïohi ïa ka jingkular ka jong U Blei la pyndep ha ka jingim ka jong ngi. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi, bad wat nym klet. U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.